Ka jingwan lap ka lyiur ka la pynsyrtok biang ïa ka leit ka wan jong ki paidbah nongshong shnong ka thaiñ Maweit. Namar ka jingktieh tasam ka surok, wat la ka jingpyntrei ïa katei ka surok Nongstoiñ Maweit ka dang ïaid shait shait mynta. Ha kaba ïadei bad kane ka jingeh jong ki paidbah nongleit nongwan, na ka liang jong ka seng Hynñiewtrep Youth Council Maweit Circle ka la kyntu ïa ki arngut ki kontraktor ba ki pyntrei ïa katei ka surok ba kin shim khia lem ban pyndap maw ki jaka ba la thliew bad ktieh palat bad khamtam ban pynstet noh ïa ka jingtrei. Na ka liang jong ka seng ka la kyntu jur ruh ïa ki bor ba dei peit ba kin shim khia ha kaba ïadei bad ka jingsynjor noh jong ka jingkieng ha Wah Lyngdoh. Namar ka jingkieng ba thymmai ym shym pat la lah satia ban shna pyndep. Kumta katei ka jingkieng rim ka la synjor haduh katta katta ba ka lah ban ap jingma ïa ki paidbah nongleit nongwan, namar ka lah ban hap bad khyllem noh ha kano ma ka por. Hadien ba ki paidbah nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ Maweit ki la phah bun bun tylli ki message, kumjuh ruh ki la leit mih markhmat ha kaba ki la kyrpad ïa ka seng ban kren ei ei ha ka jingsniew palat jong kane ka surok kaba la shong um bad shong ktieh haduh katta katta ba ki la jynjar, khamtam ki kali rit ki la jynjar ban ïaid ban ïeng ban lait na kane ka surok ban leit sha Nongstoiñ. Te na ka liang ka HYC Maweit Circle mynta ka sngi ka la leit ban ïit ïa kane ka surok naduh Nongstoiñ shaduh Maweit bad katkum ka jingbynñiaw lane ka jinglap, ka jingud jingnam jong ki paidbah ba ka surok ka la shong ktieh bad ka la jynjar haduh katta katta ban ïaid ban ïeng ban lait, ban leit jingleit na Maweit shaduh Nongstoiñ. Te na ka liang jong ngi, ngi lap ïa kane ka jingshisha bad ngi kyrpad ruh ïa ka office ba dei peit ba ki dei ban shim khia ha kaba ïadei bad kane, ban kyrpad bad ban pynkynmaw ïa ki kontraktor ban pyndap maw bad kumjuh ruh ban pynbha ha kito ki jaka kiba la sniew shaba palat ba ki kali rit khamtam ki sumo bad kumjuh ruh ka bos lei haduh mynta ba ki kam lah shuh ban ïaid sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ngi kyrpad ïa ki kontraktor baroh arngut kiba trei ban pynbha ïa kane ka surok jong ngi. Ngi kyrpad ïa phi ba phi sngewbha ban pyndap maw ha kito ki surok kiba la jynjar ban ïaid da ka kali. Kumjuh ruh, katkum ka jinglap jong ka seng bad ka jingujor lane ka jingud jingnam jong ki paidbah ba ki la sngewma haduh katta katta ïa kane ka jingkieng hangne ha Wah Lyngdoh ba kumba phi ïohi ba ka la don ka jingtwa hangtei bad lehse tang na ka daw ba ka don ka jingslap ha kine ki sngi kiba la leit ar sngi lai sngi, ka mut ba ka la don ka jingtwa. Te ïoh lehse ka por lyiur kaba dang, namar mynta ka dang shu sdang ka por lyiur, lehse kan lyiur kaba heh lashai kan wan, ka mut ba ka ap jingma ïa ngi ba ngi lah ban duh leit jingleit shaduh Nongstoiñ. Te phi la tip hi kumba ka Nongstoiñ ka dei ka ïew ka hat kaba lane ka dohnud jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi ban ïoh ïa u khaw, ïa u jhur, kumjuh ruh ïa ki jingdonkam jong ka dong ka thaiñ. Wat ha ka sngi ïew Maweit lada ym don briew na Nongstoiñ ba wan, ngim lah ban ïoh ïa ki tiar ki tar na kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te dei ha kata ka bynta ba na ka liang jong ngi ngi kyrpad ïa u kontraktor ban shim khia ha kaba ïadei bad kane ka jingkieng ban pynbha, kumjuh ruh ïa kane ka surok ba la shong ktieh shaba palat bad kumjuh ruh hateng hateng lei lei te ba ka kali sumo, kumjuh ruh ki kali Bolero Camper ki la jynjar haduh katta katta ban ïaid. Te ngi kyrpad ïa phi ban shim khia ban pyndap maw, kumjuh ruh ban pynkhuid hateng hateng ïa kine ki ktieh kiba la shong palat ha kane ka surok, khnang ba ka kali kan suk ban leit ban wan, kumjuh ruh khamtam kiba pang kiba shitom kiba ïaid lyngba kane ka surok. Kum ban pynkynmaw, 50 tylli ki snem kiba la shaba palat kiba kane ka surok Maweit jong ngi kaba la sniew shaba palat. Te hynrei lyngba ka jingdawa jong ki paidbah kumjuh ruh ka jingïaid kjat jong ka seng ha kine ki snem kiba la dep, kaba la ïaid kjat naduh na Maweit shaduh Nongstoiñ, kaba la ïaid shad thngan, kumjuh ruh mynshuwa ha kine ki snem kiba la dep ka seng ka la dawa da kaba shong khlaiñ mongor hapoh ka lynti, hapoh surok jong ka surok Maweit. Dei halor kata ka bynta ba ha kawei ka bynta ngi sngewkmen ba mynta kane ka surok ka la sdang ban tih bad ban pynbha mynta. Bad shen ngin sa ïohi ïa ka surok kaba bha ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ngi kyrpad ruh ïa kine kontraktor ba phi shim khia ban trei kham kloi bad ban ong ïa kito ki sub contract ba ki dei ban shim khia ïa ka kam jong ki, ba ki dei ban trei kham kloi, ban pyndep kham kloi, khamtam ïa kine ki jingkieng ha shi lynter jong kane ka surok ba na Nongstoiñ shaduh Maweit. Kumjuh ruh ïa kine ki kontraktor baroh arngut ngi kyrpad da kaba burom ba ka seng HYC Maweit Circle ka kyrpad ïa phi ba sngewbha ban shim khia bad kumjuh ruh ban phah ïa ki machine bad kumjuh ruh ïa ki briew kiba trei ha kane ka surok, ha shilynter kane ka surok, ba phin phah kham bun ki briew bad kham bun ki machine ba kan pyndep noh katkum ka por ba ka sorkar ka la mang. Te ngi kyrpad sa shisien ïa ka mynsiem kaba sbun bad kaba ïohi ka jong phi namar ka jingeh ka jingjynjar jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ba sngewbha ban ïarap lem ïa ngi ha kane ka por lyiur, ba ym don kano kano ka kali lane kino kino ki nongpang ki nongshitom ki ban ïap ha kane ka lynti syngkien lyngba kane ka jingsniew lane ka jingshongtih kane ka surok. Te ngi kyrpad ïa phi ba phin shim khia bad kumjuh ruh ïa ka office ba dei peit ba phin shim khia ha kaba dei bad kine ki jingdonkam, kane ka jingud jingnam jong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi.